Kajing ai bat kajing et ba kajong Blei u Jesus Christ shapi hagni ka step. Ya kajing pusan da kaktian kajong Blei. Nginya puli na ka kitab u Jonah kalanong ka baningkong kadkot ka bakat nyo. Ka kintian ka bong te utrai ula kre yau Dohkha u bakrau ban ngod yau Jonah. Baru Jonah ula dona ka kepo utau Dohkha laisngi bat laimen. Ngangit scam ngitip ya kajing itu kana syapang u Jonah. U Blei ula khot yau Jonah. Banlek banyalap ya ka kubor ka jong Blei. Banyalap ya kajing bishar bat naga benta kajing kalaga bamut. Ya ki brio han Nineveh namar ka pop bat kajing palat ka jongki. An riu Jonah shim la sngap ya ka taga surga jong Blei. Ula let ban Tarshish. Bat shim la kongo ya ka jingkot ka jong Blei. Pada bau Jonah shim la kongo ya ka jingkot ka jong Blei. U Blei ula Pynkhreh ya u Dohkha u bakrau. Dan lai teliki eki ke bangakwa ya ke banginnya pusan hakini kepor. Balai bau Blei u Pynkhreh ya u Dohkha u bakrau na ke benta u Jonah. Kabaningkong u Blei u Pynkhreh ya u Dohkha u bakrau na ke benta u Jonah. Kenang ya ke ban sneng ban sempat ya u namar ke jingbam kongo jongo. U Blei kum bau kupau ia je laki kon. U sneng u sempat di kita ki basaidla bat ki batam sneng ya u. Kum ta ka baningkong u Blei u Pynkhreh ya u Dohkha. Naga benta ban sneng ya u Jonah. Ka ba arpat ka bau Blei u Pynkhreh ya u Dohkha u bakrau. Ka dei naga benta ban pelaj ya u Jonah. U Jonah shim la syapting wat ya ka jing yabru. Haba ula yeng persya ya ka mon ka jong Blei. Kalami ka jing ha ka ba ka eryong kalawan ban syok ya ka ta ka leng ka bau Jonah ula syong. Ha ka ba kado onda ula pla si kita ki ba ya don lang ha ka ta ka leng. Ba ka daw jong ka eryong ka dei na ka daw. Ba shim la kongo yu Blei ba dei na ka daw ka jong u. Baru Jonah ula kentui kita ki ba don hapo jong ka ta ka leng. Pan bread no yu syaduriau. Kenang ba ka ta ka eryong kan jano. Padandala bread sisai yu Jonah syaka duriau. Ka eryong kalaja. Henry ngitip scam bau beriu unum la ban haga duriau. Bad kala day yu Jonah ba unyap no. Henry u Blei ukwa ban pelaj yu Jonah na ka jingyap. Perlu Pynkhreh yu ni u Dohkha. Namaru Jonah lada umdan uni u Dohkha. Lesia tang shikantaru unum la ban Henry ula syong haga kepo jong ni u Dohkha u bakrau hadu kata-kata. Kumbalai sngi laimet. Kani kalong ka jing ka jong Blei. Wat habangi la tam sneng yu Blei. U Blei u ya daingi na ka jingyap. U Blei u sneng u sempat Henry syapat baka jingyap kan wan hai ka jing ka jongi. Namaru Blei udap da ka jing yang habat jepi. Kabalai pat ka daw Blei Pynkhreh yu ni u Dohkha u bakrau. Kalong ban wan lamp biang yu Jonah syaka jaka ka budai bandan. Baun pendap ya ka jing temu ka jong Blei ha ka jing ka jong u. Kani kalong ka jing kharaw ka jing ba ka jong Blei. Ka Bible ka ang utaw bastangi ki kamba ba ha ka jing ka jongi. Mauhi unyo ban pendap hadu ka ta ka sngi ka jong Jesus Christ. Aku apa ni tu pi ni ka sngi. U Blei u je pi hadu kata-kata. U sneng u sempat yangi bon sien habangi saila. Henry syapat bau syaitan unyo ban le don bor ya ka jing ka jongi. Bat ngidan kamban ken mau. Bau Blei udon ya ka jing temu baba. Baru Blei pelaj yangi na kata ka jing penjot ka jong syaitan.
pat unya lam yangi badunai bor yangi ya kebangin pendap ya ke jing temu ke jong ha ke jing em de to Blei ke jing sok ha ke ni ke singi unong rengkat bat pi bat wat nong klat Blei u e je pi kumba filong amen.